Aipor ke Hnlc ke sorkar shibnai ban pynkynriah mardor ki kharmetor kiba shong basa hathem Iewmawlong. Kaseng Hnlc ha ka kyrwoh ke balapha shakilat pathai khubor mynha ka khat saw tarik Lber arhajar arphusau kalakam ya ka jingdonkti jongka ha ka jingpynbthei bom LED ha ka miet jongka kendai tarik Lber hathem Iewmawlong da ka special force jongka seng ha ka kyrwoh ke Hnlc kala KYNTHOH ru ya ki arngut ki SYMBUD MYNTRI rangbah ka jilla kita ye Bah Prestone song bad ya Bah Sngiawbhalang Dhar.